Kajing ilakai kabal kemilinti bha ha kane ka FIFA World Cup mentau snem arajar punreu kata kade kecil kun ha pedang ke Portugal bat ke Spain ha ka round 16 kane kecil ilakai kala kring ya kecil i jong gi pai ba na keleng ka perthai namar ba kade kecil ilakai ha pedang ar telikiri ki badon ke history ka ba krautam ha ka football Kajing perkat ke babuntam ki pajpa kalong siapangu Cristiano Ronaldo walau larang ba haka arta ndai udang peteng banlong unoy alam baru kapten bakongsan jong ke Portugal kane kala banlong ke World Cup ke bakadu jungu kum tau kuak ban pendep da kajing job bat kajing ya siaprang kinong Christian ke Portugal kingai scam ba kajing i bat kajing alam jong Ronaldo kan long kajing Arab ke bakrau ha kane kajing lakai ude orang ilakai ubalamat bon ba kicilakai ke bakrau bad utip kumno banyalam ya ka kenhon habawan kipor ki bae na kaliang jong ke Spain pan ka kenhon kawan da ka por ke bakrau ki don bon kirang ilakai ki barang kena ndai ki baton ru kasap ke bakerpang ke Spain ka paunam da kicilakai ke basten ka jing bad bol ke babha bad ka jing trelang kum ka kenhon dai na kata kadau babun ki pajba ki ong ba kana kasya kun kanlong ka baitenat hadu kata-kata ka Portugal ro kamdai setia ka kanhon ka bajam ka don bon ki rangilekai ki balapan penkala ya kecilakai ha kano-kano kapor na lor Cristiano Ronaldo ki weru ki long ki badon kasap ban tep gol ban thau kalat ya ki parlok Kawai na kibanta kiba pensko tenat ya kane kecilakai kalong kecil kendo hapdeng kecing yo jarap jong kirang ba bat kabor jong kisamla Cristiano Ronaldo ulami khmat ya kecing yo i bat kecing alam kat ba Spain kesiania bha hakisamla kibrang don kecilakai ke basten bat kecing slur ki pajba football hakeleng ka perthai gastang banyatai mano ban job don ki bangej ba ka Portugal kan job namar ka jiu i jong Cristiano Ronaldo kat ba ki we pat ki ngej ba ka Spain kan job namar ka jih trelang ka babha ba ka jing klan jong ka kanhon lada ka Portugal ka job kan rong sa ka quarter final bat kanang jan sa ka thong ban poi sa ka final lada ka Spain ka job pan kan beteng ya ka linti jong ka bat kan pen i ba karang day ka way na ki kanhon ka ba klan tam ha ka ka World Cup kan ne ka cilakai kam day tang ka cilakai pai pa kalong ro ka cilakai ka balaban pen kala ya ka history jong bon kirang lekai lada Cristiano Ronaldo ula panyalam ya ka Portugal sya ka jing job kanang penhek syuk-syuk ya kanam juu kumuwei ne kirang lekai ki bakrau tam ha ke history jong ke football Henry ha ka football om don bala ban tip lupa mano ban job don bon kisin bagi kenhon ki bapau nam kim job bagi kenhon ki bakham luna ka kerteng ki penmi ya ke jeng kendit ke bakrau kum ta kino kersan ki hapan up hadu bakut jong ke cilakai ki coach jong baro ar teliki kenhon kila pen krek bhai kilat cilakai kila pule benia ya ka rukom lekai jong kilang persya bat lestang banwat ya kalat ke babhatam na ka bantaban jom kacilakai kabala banrai datang sikul henry kalaru ban poi sek extra time lane ka penalty shoot out lada om don bajob hakapor balabu kane kadai ka banta kabala pen khiwen ye kinong kersan namar ha kisi khonok au tang ka we kacing bakla kala ban pen kutno ya kacing lenti jong ka kanhon kinong ich football hakeleng ka perthai mentak la pen krek ban pej ya kane kacing lakai ki pajba ka Portugal ki kermen bau Cristiano Ronaldo unsa pen i sa sisin ya kacing lakai ka bakrau jong u ki pajba ka Spain pat ki ngej ba ka kanhon jongki kan la ban penduk mesim ya ka Portugal ban rong sa ka quarter final kat kum kecing thu jongki telong khubor balami suwa kecing lakai Cristiano Ronaldo udang long ubenta jong ka kanhon bat mapen krek banyalam ya ki parlok ndai mano ban job kan sasai tang hadin balakut kecing lakai kacing keli menta kalong hatu ke Portugal kan la ban rong sa ka quarter final da kecing alam jo Cristiano Ronaldo lane ka Spain kan pen i ka bor jong ka bat pen kut no ye kecing linti jong ka Portugal